Kubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. Kumno kingan perkhat nakbanta ka lawe jong ka khun. Ngamla wat tang man pen biang ye ki jungdan kam haying hasam. Ku kong wat kuslai ka kongres kalawan Lai hajar man ublaya ki jingdan kam haying Ka kunjong pi minta ka laban pulisha prang Ka kongres kan tip lut na dong sha dong Namar kata vote ya ka kongres. Kirkhat jang kasur ka briu nyautrap haka arpusautri rumpang arhajar arpulai kilalek ban yakendu yaw sekretari jang katanat kampo iyang kasor ka jela uba Cyril Viding do ban bu dien haka bayadai bakjing sha siat yam jang uba Cherry Starfield thank you haka step jang ka khatlai tarik unailar arhajar arpuwei haka jang nek khnra jang ki pulet yaka yeng sa jang u hamau lai kantan masar Unong yalam jaga kunhun uba don bok harling do ulo ong ba kani ka jingbut dien halor kani ka kam kandang yai beteng wan anda lawan ka sarkar ka bathamai khnang man penyo ya ka jing bishar ka bahok jong uba cherish mereka sotrik jong fam arja plai nang leng jongi kum ka so jong yutra nglawan ki do biasa sim ya ka sorkar lingba we ni ki officer ba surling do ban budian habde bat kakis ke bangi hadu ka dewan nikran bat ni demand ya kata justice for late justice thank you ti ko mas ke mau hi bakne ni jinjah bajah ka step jong khlai trek jong nagas snem agak we ya ka ba we ke jing im jong long ba lesi ngila ban keno bat keperti ketep Balashim balar kat jubor nak liang jong kasorka lingba ke police department. Tena duk ikipor nilayat ban ye kendo nak we kami cikui per kami jong kibri ber sarka bat kum juro ngila pelong iki bobon ki agitation le ki JK pantawai ni justice. Andre ke pasal kalong ba chief minister wala kerja ki por ba nginom la pan pensitom ya kita ki jingdiman jongpi lada ngampat yo pan tip ya ka kai pot na kilang juga mekla human rights commission ti nglei ya ka kai pot leng ba balkhi da u ti wifi la tip submit dia la tip submit nglai ibla moh kuma la le ka first day jong session hang to ngila ba la ni tip pak tactical team 1 ka don kiti ban sim an khat ju bor chi ju lomba tingla budin na ka porsche hang ni bat ka me jong ba si ding do ring lawan arsi lai sin tementa ni su thu ba ha bang yuan biasa ka kani ka si bong ta ban na la ni ban ni thu ke jet ben ri ba ka su ju ring nyutra kam shom pliti kum bang ni lo ba ngin om sange ngi le haduk mentah bat mentah le singala ban ong bat betip syak perthai ban betip syak kinong krisyan jok sul brinyu tra ba habang ye le kadon ke jingjob kadon ke jingra bat ku mangila ong ke kentin ba khamha yanga yangi kum gino ilam bangin kelon la ngin klam man tma bani bang he nya kira social media la ni bani khnyum ha ila kira pe ye tementang apa bani thu ipi maka sunjung beri nyutra haka jigi kun persyai ke sarkar MDA balam keman da konat sana ngilaram habang liang ngiram di bersuthu bangi mi justice bal habang ngiram mengikum kini kun bandawa justice tetep ndai tang mengiram mengi krek jek bendri bro ko ngiram ada hoi boro jek bendri beram tetep baka jingting jisme kanang ap ya karampeyin jong ukun kasingaran ya karampeyin kebadan ulong kini ulong kepala ne ukun tap shinra amar ba yo jia biang sepakum kini kikis hakiwe parkisni bala dadan kamon nagliang jong ka government kan sulit eliminate hakano ko jaka kumalale ya ba Chesterfield thank you la pendap ya u hapo kamera thia nangai ba kata ka jingting la ne kata ka jigram jongi yo kan sawan
sahiki khun juga jadi penriu new trap nang nasional. Dia bang larem kadang bat sekui bat kapenta kebah. Kita ke bamut kum kerja penriu ngiri bantiu ba kadai kaski ia ke ba setang lai ski ba mentah setang lai ski ngini yok ban jit dia kita ki representative dan dia kita ki nong mikmat nong thawang sport state legislative assembly ngi kwa ban pen kemau hang ni dia ki parari borok ki blai don bentah nado kaswi ia ka bang nilayam thang hang te pemulai ketemsa nilai rak lamayong nilai thang ni ting shop nilai pelong yang thang mamadi nilai pelong ci popori ki program nilai ya kieu hang te po lum jing tap ban sendram dan ban pendep yang terjing le burom ke bakado yang orang ba ini suka ban kentu pilang ini pibe ki parari subha bangin nomlong kum ka klat steel bangin klut hagapor ba ya klut indrai bangin dat tak sam-sam dalla dat tak diga jing kentu ya cak menri bangin nomdai ki cak menri bangin ya klut tam sikle ma retung ini kemau maka tu dak masurut ya baro ki blai dan kitila hakan di kecil ki nginong la ban len mde tang mangi ki doi lam re kajak re ke laki laksa lama ki sor jik lo pher ki ken hon hala ki dong kishnong te subha kumba pi kwa lanen mangi ngi kwa bangin yo justice la kalong ni demands ngi i ka expectation ni jongi mandai kalong ba ngi i sai ka next government ada ka next government kan wam om shu dik ni jo ki breu let's say ngila pan ong ba ngin yo jingjop hakata government hari hakane government bam ta ngi kren shai ban ngi nom yamrem hero yelade bangiram hari ngi dang yeye khun ngi dang don ta musim yeye khun ba let's say la da ma pi start la da pi breu jong ki lai pendut li konstitusi ngi kren kapang lai pendut konstitusi ar gilong ba start to jit to ilek ya ubreu ubat la da unwan hagabor unwan ban review la ne un pet biang ye kini kita giman jidawa ka ba kasuju punya trap kedawa khanang ba kanom long len bat khanang ba patangi yo i ya ki jing sapun chitom jong kita ki bladon kiti ngai scam ba kini ki jingja hade na bot kinom ja shu te ho ni le kren benya bat i se ding do mentang ila ong yang i ba yam tai ngala ban kina ba pat ban on ula exit ben dan nilai kerpersiapan ni bagi kita ki beliau ki bala court explanation dengan government ki dan kembang sangut rengut melawan ai ke exact dengan ngit bagi ni ki sangut rengut kumbai la ong mai ki nom lai na ka ji siap ji do ke ai ke bo pilale ngit pha ban dem ada be bahia musam jonga jongno ro habo pilashim ya gane ka jingyap jong orang ba bom pat kham dei pon ngai phiro phide ban yo ka ji system ka kum kai dengan ngai ba ka government ko mo ong ka ban sawan ai ba ka long government ka ba la ban kren bat kham tam ro kan phai din shek ni jingjak ba ja ka chai ban riu jong ni hang dei po mu lai dengan ngai scam ba ki parari leng ba ka nei ka terwo u extreme media jong pi subha kan mau lam ya ka ya ka dika siyo snem la we ka khalai trek jong august ha sho ba phinlai ban thepot khlam ba phipindem na shko ban pigma phi ki parari ka jinja ka ba ja hakte ka step ka dei hapo ka government jong kurat sangma ban ngi noma ban len ro home minister to por uday la kemen remboy di yak ki ba committee minister ki bla peniap ya ga jet pendriu ku jongi ki bom khen snap bat ki bom semua ai ta justice nasional ban ong kadai mapi nagi konstitusi mapi ai ka jingkhen bat ka ba penhun lang pai ba bobon balang bat ngi scam baki igi profile ka shong ha ka di trilang la pp trilang ngi scam ba ka jet pendriu lesi kan tim ka jet pendriu kan yo igi parok ke bangi la juda wateng nak por sikpor di pangini hi ketien nak leng jubi ko presubri neutra pat ngi ai play pwe bak le kersan ngi hagi di sen bolda ko manga om dia sisien ko ngi laram mentan haka surkar mda henry ada pinang ai kiti ke mor ti diang
hak kasorka hak next government blessing ini kun bat ngin wanra ka kata ka jingjok ka bobot ka jingjok pada ngi ya kata ka jing pencidom ya kita ki breu ki bladon ki hak ka jing penlek no lane ka jing penyap no ya ka jing em jong liu amba nak sang mulai jongi wa cheres te film